Kubor nakaslem jong unongsan hima. Monolith Festival kabanlong mentau snem ha Khasi Heritage Village kabla shnapen itnat ha Mauplang East Khasi Hills District kan kam kring gi pat ba naman ka Khasi Hills Autonomous District Council kan pindap no kloya ka jaka jni lane swimming pool kabla shna po ka jingking doi doi yakani ka Monolith Festival arhajara apusau kabla pinya da ka KHADC bat katunal Shangkai Perthain jong kasor ka Jella ringkat ka jia trailang bat ka hima Mauplang kazdang nadu ka aku arterek bat kan kut ha ka apusau terek entau benai rempang arhajara apusau ha ka tehi ka jaka ka badan marsenda bat ka lau kentang kani ka tamasa kan kham shong shit mentau snem namar la penlong khat do ha usnem arhajar khat riau kabla sedang ningkong ha usnem arhajar khat lai man mentau snem ya ka jinglot jingsam kan khambun man bei tingka da nat Shangkai Perthai jong ka Jella re ha kani ka tamasa la sha ka lu iki pai ba klem dan kam siu bai ro namar la penlong na ka benta ban pin rius pa ya riti dosto jong Khasi Hababut di ni kajipan kre ka Monolith Festival ha Khasi Heritage Village. Layu i bakinong tre gidang bun kam mansnai garen san rai bat shat tan rai. Ha kamadan ka balakir ki kenro mau ban shong di pai ba. Nang ta layu i bakinong tre gidang bun kam ban kho iki siet ban tap iki plang iki dukan ban die iki tiar ki bamput hamadan ka Khasi Heritage Village. Hawaran ni kisik. Bahay. Bayo. Rambok. Right. Tangmot pi hapendap lah no pi hapendap ini. Aku ar. Mendu mana pi sedang sana. Men si tarik. Tarik. Kini yang hima pi sana la kajong, din la kajong. Gini lagi we. Ada kiwe. Mendu lagi stall ne. Tang ni kadang saupo lai tili. So tadi Ramadan. Ramadan dengan ngam tiap ra. Bahan ni drong mah. Shok lalap bagi yeng trap jong ki hima Khasi lai pu ipien dien baladap shna thamai makir de ki siet tap de ki plang bat ki tenrio benta ka bakut jong kani ka jaka la UI ba KHADC kalapan bhai ka jingking doi doi bat shapo kala shna pan itnat ka swimming pool ka bahe bat hasanda jong kani ka jaka jni kala ru ban pendap ya ka jaka bu sana kat ba ki dukan sha dukan ja bat ki jingmam tanrai laban kre ban di hamadan ka badan senda kalau kentang Mentang adan hangne ha Khasi Heritage Village. Ka Khasi Heritage Village yakaba ka Khasi Hill Autonomous District Council. Kan sepenlong ia ka sin kabalai ia ka Monolith Festival hangne ha Khasi Heritage Village kabadai kabadan hangne ha Mauplang kabadan senda bat kene kalau kentang. Ka Khasi Heritage Village kadai kabala shna la kamslam ya ka balashna dekat KHADC bat ka basin ka kong ka pelong ya ka Monolith Festival ka House Nam Arhajar Khanlai bat la pelong ka baar ka House Nam Arhajar Khanreu bat menta kani ka sin ka balai kan long House Nam Arhajar Persau nadu ka arfaterik mentau bunai Februari arfulai bat en penkot haka Persau terik timenta ngadun hangne banwan ban pet hadu kat no ka jingyat ka kam na menta ban pentrei nam tawan penkre ya kene kalong nam taban pensuk ya kipet ba bakinwan hangne lei ba habar ya do hangna po ngli ba kajing trei ka ya chashat nadu ka stage
jaka ban penlong jaka jing shat tenrai nang ta jaka ban chong ki gas ki chub gas ki ban pelin ban penkut ya kene ke program kan di kedon jaka ke belasna daki mau kendon daki mau berkum jurung ila pe ne hamadan ya lapro ya kineki ying jong ki hima ki baldap sator hakini ki senam ki balai permenta ka diskonsel rakat ka jing terlang bat ka terat sangkai perthe jong ka sarkar jela kilau pen bahalut da ka batap da ki plang bat laker da ki sek berkalong syaji tenat yakni ki ying jong ki hima barok jong ki hima kasi ki jan hangne berkalong syak ba itnat nomor lepsna kalong syak ba phu ba dipeng berkunjuru ngila yo ban petro yakni caka kini ki balaker da ki sek ke banang ya chat banchna yakni ki dukan yimtep kin bu ki ki dukan tambah ki dukan ki lapoi da ki saupau san photli ki dukan ki ba dapsna hangne ha Khasi Heritage Village te kunjuru kini ki dukan mata kin pendap laknono hapok arf artarik kamot haki arpeu namar shwa bakan long ka arf artarik ka festival kini ka festival kalong namenta ban kentiu ya ka riam ka bet ya ka culture ne ka riti store jongi Khasi but kene kalong sha ka sen ka banong bak lasdang ya kene kalong sha ka bajob bat ka baar kalong sha ka bajob bari skam bah kene ka sen ka balai ka baka disi konsel kan penlong biang kan long sha ka ban pen kring sha om tang ya ki pejba jong ka jela handra ya ki wei pat ki jela bat nak leng ka perthai kin wan ban pet ya ka jinglong tanra jong gi Khasi bat kum juro kan tam le ki samla ki bana khirang san kin tip ya ki jungdon ki hima Khasi bat kum juro bakin tip ya ka jingbam tanrai Khasi hangne bakin pen kre dia ban pejru ya kini ka jingking doi ke jingking nar badep snal la de pentinat berapa jong kene ke jingking doi kendon ke swimming pool ke bakin apun kre mata tingi skam ba shop kat long kene ka festival kin yo pendap lut kenang ba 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 kiwan hangne kim de banrung tang jaka han rekila banwan pekai lut ya baro de nalor hangne silang iru ba silang jong kene ka hasanda jong kalau kentang ngili bala snalang ki dukan de hadu mentang ni patip ngi skam ba ki nong penyat ki longelam jong ka konsil ki sapen batai bah hakini kisngi namta bak pejba kin sotnat benyat bat ya kene ka Khasi Heritage Village enyat nadu na shalong terter sho upar shalong banlet kalat banlet chnoston be kalat banlet direct shamongap bat mo plang berkam na jangai than ngi skam bakam don ru kalau kentang baki bro kin sotnat bandung lang kalau kentang baki wan hang neha Khasi Heritage Village bat ngi skam ba lamba kene ka jipelong ya kene ka Moonlit Festival kanlong ru kajing kentiu ya ka kam kai perthei hangne ka hima mo plang bat kum juru bat ya ka jelah ibara khawai ngi skam ba kene ka jingwan bat pe ni kalong namata ban ki pajba kin tip ba kum no kin wan ban wan masaki ya kene ka festival ya ka ba ka disa konsel ba ka tanat kai perthei rakat ki jiterlang bat ka hima mo plang kin penlong ya kene ka Moonlit Festival